Jing kermen jing duai bad jing len Kin salong habakut ka jing nyen Ya u kristan bayait kalenti kababet Kan yalam syahima kiriungit Ya u kristan bahok bad bakhuit kamin siem Kan pelai jing sherkei bad jing triem Tang ya u ka jing suk Kam shemper La udu no baro ka jing suk unyo hahima jong ki bangit nga ubriu ka jing ken ngan sa ai simbi syar habakut unsarai Labay nong bangan yo ngalalong balakre marki kam bhabanga lale Khmat usiem jong kap neng kan pernai badthaba dajing id blay badjing shai phela Wat shep tieng wan shanga Melale kababa Kapan sniat ngan sapong Junom borkan long Kabay nong nakikti jong utray Ngan bad jing bam pila ai Ngalas liang ia jing di pim teng kai Ngalalong unong wei bad ya nga pilap diang Laleng kuit bad ya nga pipeng ku Haben di Keliang kine kain ki kam it ki jong pi Ping keli ping jubab snow lengo Min no kain traya meng ilaj ngo Dajing bam bajing di ya meng ilapsa Dajaing ku ia mengilata Menno trai melapang melajai Haben di hapatok meladon Menno syaya metrai banj golem ngilawan Unjubab dakik tien bas ngau thiang Kata sien ba pile yakane Hakine ki para barit Ki para barit ki jonga Pilale kain yang kamis nei
utray balaong yang aking kobriw pilale Kajing I jing smulem jing isnay Bangile haburom jong ublay Ngiban setialade hanong grim kajing kaban ay kajing suk baklem tight Ya u Kristan basnel kakamram katkate Jingkerku na ublay kanyay shlay Day mau balakren Kiktian blay ngimlalen Man kapor bangile Iu para barit Ya utray Jesu Christ ngilale